Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Uba Winston Tony Lingdo, CEM ka Khasi Hills Autonomous District Council, ringkat ki way pat ki MDC ki bikin topi uba Paul Soklet, MDC na paryong mauthat Russian, uba dayru executive member, uba jurisman yaw pniaw MDC ka Nongstan, haka arpu pratrek wiya yong arja arpun rio, kila hiar sa Shallang man penlong i ka jingle jurip yaki kot kisla, haka bayaday baga jingkhayi pating jong ki Jylla, bakin top ya ka trading license, ka labor license, bat kiwe. Marsan poi ki beriyo jong ka KHADC haka de ka yaw Shallang, la yaw iru ba bon tali ki dukan ki la sedang ban khang, ban lat ki jing syak Khynra ki kot kisla, ni syak kendang ye ki dukan. Haka de ka singiyo la yaw don lang ru ki kot jong ka seng HYC, ki bakin top yaw lom lang CEM le, President ka seng HYC West Khasi Hills District, but kiwe ki kot jong ka de ka seng, kabala sinran lang ye ka de ka jinglet Khynra jong ka KHADC. Tinggal slide one. Oi ke kot room dan ke? Reading license. Labor license, labor clearance certificate नहीं चाहिए हमें. Trade license. LUC ना Shillong. LUC है क्या? नहीं. LUC है? Village LUC ना? बंद करो दुकान हाँ? अंदर डालो ये बंद कर दो अपन थप langsung apa ini aduh udah plastik tuh bapak di iPhone online kak kalau harap tuh show kamera Haba thin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F Ka plus F? haka bam bangi bam duna ki eki bataye kamet namar kata haba thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki bale hi bana kita ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya